kat bala usaitan open pra ya ki yeng ki sem ga janga ba ga jong phi don sibun ki yeng ki sem ka bangi don ya ki jinduna sibun ki jinduna na ki dekhot jong yeng ki sem ga janga ba ga jong phi kadang ko long ba yol si bangi klem don yu jus ka sa yeng ki sem ga jongi yol si klem in wa yu jus ka sa yeng ki sem ga janga ba ga jong phi na kata kadang ko don ga jingja burom hagi yeng ke sem ga janga chpi kadon ga jing bom ye de jimut kani ga bor jindom ga bor ksut ke yo ban trekam po jangan spi namar ba ngi klem in white you discuss shaka yeng ga janga mat ga jong phi u jisu udon em hagi yeng ga sem ga jong phi phi in white em you discuss hagi yeng ga sem chpi philong em ka we ga jimut phi don em ye ka we ga jimut but phi in white you discuss shaka yeng ga sem ga jong phi Pi bu yu juskus hapdeng ke yang kesem ke jong pi. Pi bu yu juskus balong kli jong ke yang kesem ke jong pi. Lada u jisu unyo bandon ha ke yang kesem ke jong aspi. Tu tip ikene ke pelab jinga. Baka burom ke jong kan pau na ke jing im jong aspi. Ke burom ke jong kan pau na ke yang kesem ke jong am ke jong pi. U syaitan kat bala un persyang hi ban le kat bala ban penjak burom. Lada u jisu udon ha ke yang kesem jong aspi u syaitan unom la dalele.